Kani kedai ke Bathymmai TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ubak Karmi Myrchiang ulah Shah Jied pen simti kum Dolloi Bathymmai jong ka Elaka Mynso hadin bulai okore ka jingjob da ka batam ndri pesan buat yo ubak Riki Pan ha ka jing khun ya ka kerdan Dolloi jong ka Elaka Mynso ka bahap apo pot sam jong ka West Jied Hills District ya ka jingjob jong ubak Karmi Myrchiang lapen bena da ka Deputy Secretary and Returning Officer Dolloi ship election jong ka Jied Hills Autonomous District Council ka kong Isla hadin ka jingyoi ki vote ha ka sngi thok dieng ar pesan terik mentau benai kalan kot ha office jong ka GHADC. Ubak Karmi Myrchiang ha ka muhor jong ka sngi ulayo ban khur kumah nyau spa khat nyau vote kat ba ubak Riki Pan ubayang na ka muhor jong ka perla ulayo andreu spa san pu ar vote. Kum ban chupan kan mau ba ka election Jied Dolloi kalalong ha ka ar pulai tereng bat nakshi jar san spa andreu pun reu spa ngut ka jingdon jong inang thep vote lawan thep vote kum ba shi jar lai spa khandai ngut na ki south ligi polling station. Shri Rikipan election symbol scale vote secure 652. Shri Karmi Myrchiang symbol sun vote secure 717. I Srimati Ishala, Deputy Secretary, Executive Committee and Returning Officer Dolloi ship election, Jied Hills Autonomous District Council July, do hereby declare that Shri Karmi Myrchiang, son of Shri Jied Romidhar, Srimati Roy Myrchiang, the candidate who secured the highest votes of 717 votes, is declared elected for appointment as the Dolloi of Mynso, Elaka. Ya kwa yen mai kamu Dolloi ma Elaka Mynso ya kwa man pai ka nang sa lang ga Elaka minta upret mikret ha yo upret mikret ha Elaka tengah kon riyot ang mai chong po Elaka Mynso kwa usnen yu tu sai nu kamu to kamu mikret lang mai ha Elaka mai la ka chang thao la kamu mikret lang đúng nga la mie yo minta mikret lang kam ha mai ke Elaka yang kena hukum dan kinu kamu man hagi itu jingmut mikret lang kalau dapat kam mai hamtam ko pot ke sam hap pembiang dan dadong sedong mai kam nang pun kam sa ting hap bai ini dadong sedong hap penmit pemhai ke Elaka.